Ki bun tylli ki shnong kiba ju ïakynduh jingeh ha ka leit ka wan na ka jingshah ïeh noh beiñ ha ka liang ki surok. Bad ha kane ka kynti ki la pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw kaba dei hadien ba u MLA ka Mawhati u la shim khia ban ïakren sha ka sorkar na ka bynta ban siang rong ïa ki surok kiba ki paidbah ki kynduh mawsiang ha ka leit ka wan. Kine ki shnong kiba la suk noh ha ka leit ka wan ki kynthup ïa ka shnong ha ka thaiñ Umkra, ka thaiñ Mawatari, Thaiang, Syntumaw, Pdeng Nongrim, ha kaba shen kin sa ïoh noh da ka surok kaba paka. Kane ka surok ban sa siang rong noh ka dei ka surok kaba la sdang naduh ka shnong Umkra ban pynïasoh sha ka surok PMGSY ha ka thaiñ Mawtari, Thaiang bad Syntumaw, bad ruh ka surok ba pynïasoh sha ka surok Umsaw Nongbri ban poi shaduh sha Nongpoh. Kane ka surok ka jngai kumba 3.62 kilometer ha kaba yn siang rong noh ban suk ki paidbah ha ka leit ka wan. Halor ka jingthmu ka sorkar ban siang rong noh ïa katei ka surok la pynthikna hi da u Bah Charles Marngar, MLA bad MDC ka Mawhati constituency, ha ka jingleit jurip ha ka 19 tarik u Risaw 2024, ha kaba la ïadon lang ruh da ki officer na ka tnat PWD bad ruh contractor ba pyntrei ïa kane ka surok. Nga dei ka nongshong shnong nangne, ka trai jaka. Te ha ki snem kiba la leit noh, katno ka jingjynjar jong ngi khamtam ha ka leit ka wan. Namar ba khamtam eh ha ka por ba ngi donkam ban leit sha kum ka lah ban ong kum ka nongbah jong ngi lane ka headquarter jong ngi ka poh district sha Nongpoh. Da ngi donkam tang ïa Aadhaar ruh ngi hap ïaid lyngba, ngi hap ïaid kyllaiñ na ka lynti kaba jngai namar ba ngim lait nangne. Hooid, ngi la ïaleh shitom hi ka Umkra bad ka Syntumaw da lyngba da kine ki job card ban pynïakynduh ïa kane ka lynti da kaba shu tih da ki briew. Hynrei ngi dang jynjar hi khamtam ha ka por lyiur pat, da ngi donkam ban leit hospital lane khamtam ki longkmie kiba shitom bha ka jaka ba ngin poi kloi sha Nongpoh. Ngi la pyrshang hi ban wad lad wad lynti man la ka kynti ba ha ki MLA kiba la leit noh. Hooid, ki la wan tang ban shu wan thew. Hynrei khlem urlong pat ïa kata ka jingthmu, kata ka jingthrang ka jong ngi. Te ha kane ka kynti ba mynta nga dap da ka jingkmen kaba khraw ba une u MLA ne une u nongmihkhmat jong ngi Bah Charles Marngar i la sngap ïa kata ka jingud ka jingnam jong ngi. I la kloi ban pynsngew sha ki bor bahalor sha ka sorkar ban pynurlong ïa kata ka jingsngew jong ngi. Te nga dap tang da ka jingkmen bad ka jingsngew bad nga kyrmen ba nangne shakhmat ngin suk ngin saiñ. Khublei. Nga dei rangbah shnong nangne na Mawtari Thaiang. Te nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw lyngba kane ka por ryngkat bad kita ki jingkylli ka jong phi ha kaba ïadei bad une u surok ba don ka jingconnection nangne ban mih shane sha Umkra bad na Umkra bad connect ruh shapoh Umsning nangta sha Nongpoh, kumta ter ter ban ïakynduh bad u surok bah hangtei. Ïa ka jingsngewnguh kaba kyrpang ïa i MLA ba don burom lyngba kane ka sienjam kaba ki la shim na ka bynta ban bud dien ban pynïoh kloi noh ïa une u surok jong ngi. Hooid, kumba ngi la ïoh ban ïa sngewthuh jingmut ban ïakren bad i MLA ha kajuh ka por bad kine ki officer kiba dei peit napoh PWD, ki la ong ba kin sdang noh mynta hi, mynta hi kin sdang noh la kumno kumno namar ka lada ka bneng kan ailad noh kin sdang la kum shem taïew ei ei. Kata ka dei ka jingïoh jingtip ka jong ngi. Te nga sngewkmen ruh ban ïathuh ha kane ka por ba mynnin ka sngi nga la ïoh ban ïakynduh ïa u Deputy Chief Minister ha ka ïing sah jong i. Bad nga sngewkmen ba ïa u surok Mawrong naduh Ritiang haduh Umkei ruh la dep ban sanction. Te nga tharai lada kumno kumno ruh ngam nud ban ong thik u bnai. Te katkum ka jingïakren mynnin kin sa khot tender noh. Bad nga tharai la kumno kumno ha u December lane January ki la ïoh ban sdang ban trei ïa u surok Mawrong. Te ynda la ïoh ban trei ïa u surok Mawrong ruh uba don 16 kilometer, kiba leit donkam sha Umsning ruh na kane ka area ka la pynsuk shibun. Bad kawei ka surok kaba la ïoh sanction ka dei u surok na Mawlasnai sha Kdoh Hati 20 kilometer. Kata ruh dei ba la ïoh sanction bad kin sdang ha kajuh ka por ban trei, kin khot tender noh. Nangta u surok Pamlatar uba la sah da ki phew snem, uta ruh ngi la ïoh sanction bad shen kin sa trei noh, u don kumba 8 kilometer. Nangta u surok na Umlaper sha Lymphuid 16 kilometer, une ruh ngi la ïoh sanction baroh saw tylli kine ki surok PMGSY. Ka Mawhati constituency ka dei ka constituency kaba sah dien Haduh katta katta haba ka leit ka wan ka dang jynjar shisha. Kum nongmihkhmat haba nga ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, nga sngewthuh ïa ki jingeh. Nga ïaid da ki kali, lehse kiba kham biang nga lah ban ong. Kata ruh nga dang mad ki jingeh, katno tam lei lei ki nongshong shnong ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te sa shisien na ka liang ka jong nga, nga ai ka jingkhublei ïa ka sorkar, ïa u Chief Minister, ïa u Deputy Chief Minister bad ïa ka Cabinet hi baroh kawei na ka bynta ka jingshim khia ka jong ki. Wan, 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 wan. Bek, bek, bek. Wan, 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 wan. Wan, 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 wan. Ha ki phew snem kiba la dep, ngi kum ki nongshong shnong ngi don kata ka jingeh kaba khraw ha ka kit ka bah, kumba phi tip ba ha kine ki area jong ngi baroh, 95%, 99% ki dei ki nongrep. Te ka kit ka bah ruh ka dei kawei kaba ngi donkam ha, kumba phi la ju rip mynta ba ki surok ki long kiba kti. Te khamtam lei ha por sying por lyiur, ka mut ka long kaba eh bha namar ka kit ka bah, khamtam ïa ngi ki nongrep. Te ïa lehse dei lyngba ka jingkloi ki nongmihkhmat jong ngi mo ban ïarap khamtam mynta, te ka mut ba ngi lah ban ïoh shen ïa une u surok kumba phi la ïohsngew. Ka dei man la ka por ngi ju kyrpad, hynrei tang ba kam lah ban urlong. Hynrei tad ha kane ka por kaba ngi don mynta bad ngi ïoh ruh ïa u MLA jong ngi Bah Charles Marngar ba ngin ïoh noh ïa une u surok ban sdang noh mynta. Ngi wan ban ryngkat bad u kontraktor na ka bynta une u surok uba ïaid naduh na shnong Umkra, uba mih lyngba hangne shnong Syntumaw, ïatyngkhuh ïa une u surok PMGSY hapoh shnong Mawtari. Nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw kum u nongmihkhmat hadien bun phew tylli ki snem ïa ka jingangnud jong u paidbah. Shen ngin sdang noh ban pyntrei noh ïa une u surok haduh ban da ïoh ban siang rong syndon. Te une u surok u sdang nangta na shnong Umkra, u poi hangne ha ka surok PMGSY, kane ka shnong Mawtari, Syntumaw hangne, u don kumba 3.62 kilometer. Bad ïa une u surok nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw hadien ka jingïakren bad u Deputy Chief Minister i Bah Prestone Tynsong, ha kaba na ka liang ka jong i, hadien ba nga la pynsngew ïa ka jingeh jong ki paidbah, mar mar i la shim khia dang khyndiat tylli ki bnai ban pynurlong noh ïa une u surok. Te ka long kaei kaei ka jingkmen kaba khraw na ka bynta jong nga kum u nongmihkhmat, bad nga ngeit skhem ba ka long ka jingkmen kaba khraw ruh ïa ki nongshong shnong. Namar une u surok, ïathuh ïa phi, u dei u surok, uwei na ki surok uban pynsuk ïa ki nongshong shnong ha kaba lada ki leit shnong poh, ha jaka ba kin ïaid na Sonidan, Mawhati, sha Umsning, Jakhir Road, Lad Jakhir Road, kin sa leit shnong poh. Mynta kim donkam shuh. Ki paidbah nangne, naduh na Syndan, na Mawpat, naduh na Korhadem ruh lehse, kin sdang noh. Kontraktor la wan mynta ka sngi, la dep ban sanction ïa kane ka scheme. Bad shen hi kin sa sdang noh. U kontraktor un sa sdang noh. Shisien ba la sdang kam don shuh ka jingsangeh haduh ban da dep. Te ïa ka por katno ngim lah ban ong, namar ba une u surok hi u dei u surok uba tang ka artwork ruh ngi ïohi shibun ngi donkam ban trei ka artwork. Nangta de ki don bun ki home pipe ha kaba ki don ki wah kiba dei ban cross ïa kane ka surok. Nangta kane ka jingkieng ba ngi don mynta ruh kaba ngi ïoh na kane ka, na kawei pat ka scheme, se kam pat long ban ïaid kali. Te ka la don, ka la rung lang ha ka estimate ba kan don kawei pat ka jingkieng nangne. Te nga tharai kan shim por hi katto katne, hynrei shisien ba ngi la sdang ngin ym sangeh shuh ha ban da dep.